Kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jingsuba jong ka mariang bad ban ai jinghikai ban ïada ïa ka mariang na ki plastik, da ka one day workshop pynlong ka National Service Scheme, NSS Mairang, Presbyterian Science College Unit, halor ka plastic waste management, ha ka 16 tarik u bnai Nailur 2022, hapoh ka hall jong ka college ha Mairang, Sangshong, Eastern West Khasi Hills District. Ha kane ka program la wan ban sakhi lang da u Principal jong ka college, u Bah R Thangkhiew, u Assistant Professor jong ka UCC, u Dr. James W S Rani, u Bah D Kharbani, Assistant Engineer PHE Nongstoiñ, uba dei ruh ba peit ïa ka Swachh Bharat Mission, ki nonghikai lem bad ki khynnah skul na ki skul bapher bapher jong ka district. Te kane ka dei ka plastic waste management, te kam dei ka problem kaba la snem, ka dei ka problem ba dang sien. Namar kane ba ka plastic long artificial, ni ba shna hi, ym dei ba long ba don lyngba mariang mo. Ki long biodegradable mo. Kiei kiei, ki sla, ki ïing, ki tu, ki dap, ki lade, ki bor, la hajar, hajar. Kane kumba la ong ba, penting. Shisien ba phim nang ban leh ïa ki ha ka rukom ba dei, kin sah hangne ha environment jong ngi ba kin long kawei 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 ba. Ma nangta, hadien ha mut jingim jong ngi ha kane ka sla ka seng. Kane ka dei ka program ba pynlong ïa phi, ki pynlong aware shaphang kane ka problem. Yes, the problem of pollution. Pollution of the environment. Te, ka ngeit skhem ba baroh khoit kiba wan hangne, khamtam kine ki NSS volunteers, kin shim khia ha kane ka kam. Namar kata kin relate mynta ïa kane ka problem. Lada ngim lah ban ïoh teh lakam mo kin Khasi, lah teh lakam ïa ka rukom, ïa ka behavior ïa ka rukom pyrkhat pyrkhat ïa kane ka problem ba ïa. Mynshuwa ba dang leit ai kine ki paikhana ki nongïing. Teng teng shu leit shna rai kim pyndonkam. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew jong ngi ha ki por mynshuwa. Teng teng ka dang dei ka jinglong ki shna jong pyndonkam ki leit sha ki khlaw ki dap. Te ka wanrah ïa ka jingbang jingshitom. Te hynrei ïa kata ka daw hynrei lyngba ka jingai kine ki awareness program lyngba ka jingpynshai teng teng ki briew mynta la sngewthuh. Te teng wat la dang khlem don shuh ki wan pan ïa ngi. Sa sngewbha ban ai lem paikhana na ka shnong jong ngi. Sngewbha ban sanction lem na ka shnong jong ngi. Mynta la donkam hi nangta ban leh ïa ka khuid ka suba.